Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Yamaha. Visit Yamaha showroom for big discount and very low down payment only this August. Don't miss out. Contact 9612951198 or 9612951298. Hadien ba ka Dorbar Shnong Mawsynram ka la rai ban ym ai jingbit shuh ban pynlong jaka mane ha krem Mawjymbuin, ki riew rangbah nongshong shnong bad u MLA ki la ai ka jingkyrshan ba pura ïa ka rai ka Dorbar Shnong. Haba ïakren bad ka Batesi TV, u MLA ka Mawsynram u Bah Olan Suin u la ong ba u la ai ka jingkyrshan ba pura ïa ka Dorbar Shnong ban ym ai jingbit ban pynkylla jaka leh niam ïa ka jaka jngohkai pyrthei ha krem Mawjymbuin. U Bah Himalaya M Shangpliang uba dei u trai shnong ka Mawsynram ha kajuh ka por, uba dei ruh u nongai ktien jong ka National People's Party, u la ong ba kum ka party ka ai ka jingkyrshan ba pura ïa ka rai ka Dorbar Shnong. Shuh shuh u Bah Shangpliang u la ong ba kum u trai shnong um ïahap satia ban pynkylla jaka mane blei ïa ka jaka ba la bna nam bha ha ka kam jngohkai pyrthei bad bynrap ruh ba ka tnat jngohkai pyrthei ka la pynlut da ki lak ban pynitynnad ïa kane ka jaka bad ka jingdon jong kane ka krem ka la ïarap ïa ki paidbah nongshong shnong ha ka ïoh. Shisien bym ai u shnong kai. Lada ka dei ka jingpeit ha u shnong, lada ka u shnong um ai te nga tharai ka district administration ruh kan ym ai ruh, kan ym shah ai ruh. Ka ju long kumta, lada ngi ai kano kano NOC base ha ka recommendation na u shnong shuwa. Ïa kata ka jingsngew ïa ka long ba kumta ba ka Mawjymbuin kam pat dei ka religious site. La tip kum u tourist site. Te lada ngi convert ha ka religious site te nga sngew ba namar ba ka shnong Mawsynram hi baroh kawei ruh kam shah. Nga sngew ban convert ha ka religious site, nga think nga i ba ka trend kam pat long ïa mynta. Phi lada ki don ki jingngeit ki jingmane te kam ngim khang ïa kata ka jingburom jong ki ïa kata ka Mawjymbuin. Hynrei ban pyni da ki jingleh niam bapher bapher lane ba kan long noh ka religious place. Nga sngew ba kaei kaba ka jingsngew jong nga ruh ka trend hi kam shym, kam pat long ha ka jaka kaba nongthied Mawjymbuin. Ngi dei ban conserve, ngi dei ban pynitynnad ïa ka kum kawei na ki jaka jngohkai kaba khring bha ïa ka pyrthei baroh kawei. Kan ym dei ban long particular, ban long trai da kano kano ka niam. Ïa kaei kaba ngi la ïohi bad ha ki kot khubor, ngi la ïohi ha ki social media, bad kumjuh ngi la ïohsngew ïa ka jingpynbna na ka dorbar shnong jong ka Mawsynram ba kin ym shah ïa ka krem Mawjymbuin ban pynkylla kano kano ka jaka ban mane blei. Te halor kane, kum u nongshong shnong, kum u trai shnong, bad kum u MLA uba rim jong ka Mawsynram constituency, bad kumjuh ruh kum u nongai ktien jong ka NPP, na ka liang ka party ruh kumjuh, nga sngew ban ong ba ngi kyrshan jur ïa ka rai jong ka dorbar shnong jong ka Mawsynram. Kane ka krem Mawjymbuin ka la dei kawei na pdeng ki tourist spot kiba la paw ha kane ka jylla jong ngi. Naduh ki snem kiba la leit, la bun bun snem, ngi la ïohsngew bad ngi la ïohi ba kane ka krem Mawjymbuin ka dei ka tourist spot. Bad haba phi peit ha ki map, phin da Google, phin lap ba ka krem Mawjymbuin ka paw na pdeng kita ki tourist destination hapoh ka jylla jong ngi. Bad na ka liang ka sorkar ruh ka la sei bun bun sien ïa ka pisa na ka department ban kyrshan, ban promote ïa kane ka jaka jngohkai jong pyrthei. Bad dang shen ka tourism department ka dang sanction bun da ki phew lak tyngka ban pynitynnad, ban pynbhabriew ïa kane ka krem. Te namar kata ka daw ngi sngew ba ïa kano kano ka jaka kaba la declare kum ka tourist spot, ngim dei ma ngin ailad ban pynkylla ka jaka ban mane Blei. Ïa kane nga kyrshan jur ïa ka rai jong ka dorbar shnong bad nga kyntu ruh ïa baroh ban ïa kyrshan lang ïa kane ka kam. Namar U Blei u la kyrkhu ïa ka thaiñ jong ngi ban ai artylli ki krem. Kawei ka dei ka krem Mawjymbuin bad sa kawei ka krem kaba dang heh shuh shuh ka dei ka krem Puri. Te mynta ngin shu pynkylla jaka mane Blei ïa kum kita ki jaka te kam dei ka rukom. Tang ba ki wan ki briew ban ïa duwai lane ïa leh kano kano ka kam ha kano kano ka jaka, yn shu pynbna ba ka la dei ka jaka mane Blei, te kam dei. Kane ka krem Mawjymbuin ka dei kaba la kyrkhu U Blei bad ki nongshong shnong jong ka Mawsynram ki la ïoh ïa ka jingkyrkhu na kane ka krem ha ka kamai kajih, ha ka ïoh ka kot bad kumjuh ruh ha ki bun ki liang ba kane ka shnong Mawsynram ym dei ba ka paw tang ba ka dei ka wettest place on earth, hynrei ka dei ruh na bynta kane ka krem Mawjymbuin ba ka jingphylla jong u maw ban jaw ka um baroh shi snem lynter ka don ka jingphylla. Te dei hangta nga sngew ban ong ba ngi na ka liang jong ngi ka shnong baroh kawei, na ka liang ka party NPP, ngi kyrshan jur ïa ka rai jong ka dorbar shnong Mawsynram.